Na ka jingtyrkhong jong ka pyrthei ka mariang, ba dei na ka jingwan jong ka aïom bad ka jingdon jong ki riew shim kabu bad ki riew leh dusmon, ka ding kaba la thang dusmon da ki briew ka la bam duh ïa kawei ka khlaw kaba ka jingheh ka la kot sha ka 10 akar kaba la thung ïa ki ding rubber. Kane ka khlaw ka don ha Ri Bhoi District ha ka shnong Shakhoikuna, kaba la long trai da u Bah Liandar Nongshli. Ha ka jingïakren lyngba ka telephone, u la ïathuh ba haduh mynta ym shym pat la lah ban tip ïa ki nongleh dusmon bad ym lah ban tip ïa ka jaka ba sdang ka jingkem ding, hynrei kane ka ding ka la ing lut baroh kawei ka khlaw ba thung ïa ki ding rubber. U la ïathuh ruh ba namar ka jingbym don ki nongtrei kiba ju sah ha katei ka jaka, namar kim dei ki bnai kiba ki shim dud lane ki shim um na ki ding jri rubber, u la ong ba ka jingduh ka la long shaba palat namar ki ding rubber kin ym lah shuh ban sei bha ïa ka um lada ngat ha ka jingpluh ding. Ha kajuh ka por, namar u trai jong katei ka jaka, u Bah Liandar Nongshli, u dei uwei na ki nongïalam ha Ri Bhoi District, u la buh da ka jingkyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban leh ha kane ka rukom ban thang dusmon ïa ki khlaw kiba tap. Wat la ha kane ka sien ka dei kaba la jia ha ka jaka jong u, hynrei kam dei shuh ban jia ha kiwei kiwei ki jaka. Namar ka pynduh ym tang ïa ki jingthung jingtep, hynrei ka pynïap ruh ïa ki sim ki doh bad ka pynduh bor ïa ka mei mariang. To, khublei bah, te ka long kumne, mynne ngi ïoh jingtip ha ka por 2:40 janmiet. Namar don kiba ïatrei nongkyrling shatei sha jan katu ka kper jong i. Te phone ki ong ba ka kper jong phi ka la pluh ding, la don ba thang. Te ki la ïaleit ki para marjan shnong na Shakhoikuna na Umdap ruh, te da la poi hatei, namar ba ka ding katkum ka jingsuspect ka long ba naduh ka 10 shiteng, 10 shiteng eiei kumtu ki la sdang thang nangne na trai jong ka kper. Te la poi shaduh sha Khlihlum, da la poi sha Khlihlum, ka rubber bun la ing, te kitu ki nongtrei hangtu kiba trei nongkyrling baroh la ïawan ki ïarap ki ban pynlip ding. Te malu mala kane ka jaka ka jingheh ba bam ka ding la long kumba 10 akar ei. Te ki ding rubber kumba 3000 tynrai ki la ngat da ka ding. Te haba ïadei bad ka jingduhnong ngi la duhnong. Katno tynrai ong phi ki ding, 2000, kumba 2000 ei? Hapoh 3000. 3000 ei kumtu. Ni la bun, oh. La bun te phi. Namar ba ha jingshisha, katkum ba ngi thung ka dei baroh khoit ka dei 5500 tynrai. Te mynta ka dor rubber ruh ka la rem, ka dei 200 tyngka 1 kilo. 210 1 kilo. Te namar ka jingïoh thang dusmon jong ki nongtrei, namar ba ki nongtrei jong nga ki la leit ïing phi. Namar ba ka dei ka por ba hap sla te wan ruh ki, namar ba ngi sdang barabor rubber ha ki 20 tarik shajrong u April haduh u January. Ka dei kata ba ngi sdang ban ot. Te mynta namar ba ka hap sla ngim lah ban ot. Dei kata ka daw ki briew ki leit hangtu ki shim kabu. Te nga suspect ba ki don hi ki briew kiba thang, namar ba narut narut la don ka pynthor, la don ka kper kwei jong ki bru, la don ka wah. Te nangta don ngi don re ka jingïakajia put, kajia sam bad ki para marjan baroh. Te ka jingsuspect jong nga ka long ba shu thang khnang, thang dusmon dei kata. Te lashai ngan leit buh ka FIR hapoh Byrnihat outpost. Nang ba kin leh kiba donkam. Ka jingthmu jong nga ruh ban buh ïa ka FIR ka long ba ban ïoh kem ïa ki briew ba kim dei ban leh ban mlien shuh, ym tang ka kper jong nga bad kiwei ki para marjan ruh, kim dei ban ktah kti. Kaba ar, lada ngi, kaba ar ka jingthmu ban buh ïa ka FIR ka long ba na ka liang jong nga, ngi leit buh khnang ba ngin ïoh ban claim ruh ïa ka subsidy ba shi ai beit na ka C&RD Block na government, namar ba khlem ka jingai FIR hapoh thanat, kano kano ka thanat ka mut ngim lah ban claim shapoh block. Ka dei kata ngi hap ban ap ka jingthoh na ka thanat, police outpost lane police station, bad ngin sa pynpoi sha ka C&RD Block, hadien kata pat de ka sorkar ka sa ïarap pat ïa ka jingïarap. Ka dei kata. Hooid, kam dei eh ba ngi khmih lynti na ka government ba kan ïarap ïa ngi, hynrei ka jingkhmih lynti ka long ba ngin ïoh kem ïa kita ki briew kiba leh, bad ngin ai jingsneng ïa ki ba kim dei ban mlien shuh nangne shakhmat, ka dei kata. Na ka liang jong nga ka message sha baroh u nongshong shnong jong ka Dong Ri Bhoi ka long ba ka jingkyrpad da kaba sngewrit ïa baroh u nongshong shnong ba hap hapoh ka Ri Bhoi baroh kawei, ba sngewbha wat thang khlaw shuh, sngewbha ban phikir haba dih duma lane haba phi leit shet ja sha khlaw sha btap. Kaba lai, sngewbha wat thang dusmon ïa kano kano ka kper jong ki briew namar ki trei da ka umsyep. Bad ha jaka ba kin ïoh mynta ku nga nuksa kum ma nga ngi la sdang ban ïoh kamai malu mala, ngi 4 snem ngi la ot. Namar u rabar ngi ïoh haduh 60, 65 snem ban ot. Ngi ot man ka sngi. Te kaei kaba jia lada ka long kumne ka mut ngin bam da ei, tang kaba ïa trei ruh ngim mih shuh, ka dei kata. Te nga kyrpad ïa ki, khamtam lei ïa ki dorbar raid, ki dorbar shnong ba kin shim khia ïa kane, ba kin ai ka warning kaba tyngeh ha ki para nongshong shnong ba kam dei ban jia bad kim dei shuh ban thang ïa ki khlaw lane ban thang dusmon ïa ki kper jong ki briew, ka dei kata.